sian pat hakan ga step jogan ga sngi ga manta ngi pen pau ka jing sngongu yo blai ye ka baula yalam lanti yang ina ka wei ka sngi shika wei pat ye ka bngi sham ye ga step ka manta ga step ka ba pernai ka step ka badap de ka jinggal khu ka step ka badap de ka jinggal man ba ka step ka badap de ka buram ga jong blai ye ka step sa shi sian pan shwa ye ka bngi ya lanti ye ga sngi baro ka wei ngin wan hajan hakmat jong blai but bangin kerpat hakmat jong mama unyalam meka jingjam jogi kijat kivani pat ma unyalam ye ki jingmut ki jing perkhat ngejongi dengan kepor gen sobhai baro ki ba pet ber ki ba sngap leng baga ga khubor kadang step juga ni ga singi ka ba mental leng baga good news tv ni puson lang hagen ga step leng baga ga ktien ga jong blai Ningkat lambat kijing duai ki benta na ka ktien ka jong blai ya ka banginya puson la dingin perkhat hen ka step ka bamenta na ka gospel ka jong lokas ka lanang ka ba ship how ka dukhat ka ba sau puar ka gospel ka jong lokas ka lanang ka ba ship how ka dukhat ka ba asau puar ka ong hanre tang ka wei ka ba don kam ka mari te ka la jiet ya ka ta ka benta ka ba bha ya ka ba on om rong no na ka Kabenta la ni ka phang ye ka baginya perkhat hai ni ka step ka bamenta ka long la jingjiet ka batei ha ka jingem twa ye ka bagin jam ye ka singi bar ko be ye ka ni ka step ka long stem ye ka bangi ngin jiet ye ka londiat ki jongi bangi ngin jiet ye ka jingem ga jongi umba ka ktien ka jong blai ni ka benta gospel ka jong lokas ka lanang ka bishpau ka khat ka basau puar Kapin kan mau yingi banginang banjiet yak aka ban onom rong no nagajigem gajungi utairan edwan labu ikini kentian haki artli kijat jingsnio wat jiet yak weiru naki deng artli ki jingba jiet yaki baro ar ki babun ki bentah gajungem gajungi Baro kisdang na lakatanray rong ka jingmud. Bakum no ngingin jiet yaki. Yaki ay ki babaha. Bat ki badon kam. Bantay yaka long brio man brio. Bat bangin yale. Bat ban minot hop. Ban kot syakat rong jong ka jingjob. Kum ki samlang. Ki badon baro bor haka lenti ban jiet. Ye ka lenti jong ka jingem ban ya hasla jong ka khando bat ban pen kham ti kerpang ki jingmut ki jing perkhat de ka baskam bakumno kin perkhat ye ka lawe bakabaki ka chem la ui bat bakumno de ban pen tre ye ka ta lenti ya ke jong ti hum ki kimi ki paru don ka jing ang nut ye ki khon ban jin bat ban kentai ka jing em ga jing ki ni ki pa ki don kam ile ki jongki khun ba ki khun ki jongki kin jin ban kan tan ni ka bom dei ban le bat ban piang la ni ban le em ba la ka long ha ka pule ka puthi ki kam ki jam at kum ka sam ka ba blei ula ai ka ki ni ha ka long yeng ka long samru ka dei yengi bangingin jin na ka banta ka jing em na ka banta ka lawai kaban sawan ka jing em ka jungi kabangi ngi dei ban yat leng ba ka jing em hasla jong ni ka thingo ka jing ba kla ban jien kalong ka thmei jong ka chislio baro ye ka sur ber ka dur jong ka jing em brio perthei ka jon kat ni namar ka dei ka jing bakla ye ka wei pa ka wei ka mensiam banjiet ye ka lenti lani ye ka jingjiet lenti aga jing em ka jangki balai u jisu u let ban rong kerpang aga yeng ka ba u ju ban let rong ba u ju snau tenan dan strong tight ye la de adien ba wan na ka ba let jinglet lani ha shwa ye ka ba unyan lani u let jinglet sitikam ki ki ba u ju let ba ju let na ka sngi she ka sngi Lang baka don ka jing tumula ni ka plan ba don hau jisu bat ka jingmi na ka ta kadai ka jingmi ka ba kodor tam na ka ni ka ye
kalong ba ka jing shisha rai jing hikai yengi ban perkhat bat ban puson dha ni snowlam ye ka martha bat ka Mary ru klale ye ka badeng e hata jing em ga jongka ka banginget kalong ba ka martha ru kala shonglam pagi kejat ujisu ban yo snow ye ka tien ka jongle ujisu umino nakataka yeng onno mino nakataka yeng nem yo ban penben ye ka jing bakla namar ye ka ne ulawan nang syakani ka perthai jisu kwa abo unchumino kumto na ka yeng jong ka Mary bat ka Martha bada uklam na yo ban penben ye kino kino ka jing bakla ki badon hakataka yeng namar bo jisu ulawan nang syakani ka perthai ban penben ye ki jing bakla ban pen I haki ye ka jing shisha jong ka jing em jisu utarwaru hangi bangingin jien ye ka bangi dai e bangin jien bat bangin nge baka martharu kanane ye ka tang jisu uyai terwa gadu ka por ka ba udang don hasla jo na ka khandau lengba kane ka jinja hak bat ka jingye thu khana ka ba jisu ulet ban rung ban jungo ye ka Mary bat ka Martha kane kalong ka jingi kai bat kadang ngai keren yengi hadu mantaba jisu udang yai terwa yengi bangingin jiet ye ka bading ye Paul lagi Filipi ke sithi jong u chi Filipi kala nong ka baningong ka dukhat ka ba ka ba ar phulai ko ong ti yanoi ngan jiet ngam tip shu rei nga sngo lingo hakine baro ar na banga don ye ka jingkwa ye ka ban lek no bat ban long lem bat ukres na ba ka long ka ba khampa shikat de e ban jiet yo jisu aba wan shini ka perthai ban hikai yengi bangin jiet ye ka jinya ke zengi bangim sngo thu na jisu wan ban hikai la ne ban pentip kini ka jing hikai ka jong jisu ka bayai kran hadu manta ka long bangin wat shwa ya ka hima jong blai bat ye ka hok jong be ki ai baro ban sakai lang tam ini bat ba jingker khu rai tam nuan dia tin sia long ru atau jing em ga jingi la da ngi nang ban jien la da ngi nang ban snam ban buon ki ting ikai ba jisu ula ai hangi wat ina ka bangim syam batan ru jisu ular batai ini ka jing artatien ka jong Thomas kam syam la kutno tang hang ta haga jing arta tien ga jongu lani syam la kutno haga jing sharem lani ka jing panram haga jing saw arta tien ga jongu nrei yep bo Thomas ru ula phla chiti wei pat bekin yo I utrai jonga badu blei jonga habangi snow tho laga jonga jing em habangi mat haga jing ya lanti ga jingi pakla haga jing jam ki kijat gi jingi ni pakla haga jing mut ki jing perkhat gi jingi ni pakla hagi tien ki thaliet gi jingi ni phrai sho blei wai hakma jongo baru ai hingi ka bor bangin snow tho bangin ino bat bangin jiet ka jing jiet ka ba bat ka ba shisha ka balong bangin iet yo try bo blei jingi da ka don hot baro ublei unya bon kar khule magani ka khubole ni ka jing pusan chang ka step ka ba minta na ka banta ka boram ka jongo nyam pendam ka jong blei nang ba ki jing doai ko pa jing yu ba habneng si sian pat try ka ni step ka ba minta ya ban pau ka jing sngo ya me try na ka jing sumar ka jong me ko try yingi hagi por ki belai ni baro juga jing em ka jingi sumar leng pa ka miet ka ba dom sinya ko try bi yen ka step ka Gimana ka sngi ka ba pranai ka step try ka ba dap te ka boram ka jang me bar ki kar paru ye me ko try ji suba ko dor ya lam ni ki jing jam ki jat ki jing ilang ba ni ka sngi baro ko we ko kan ran ba ki kam ki ti ki jing try ki lang ki ba pan kraw ka ka teng bran bor ka jang me ba ki tien ki thale ki jing ko kan ra bi kin ye ro ye ki jing kraw ka jang me ko try ji suba ko dor ba try ai ba ki sngi baro ko we ko try bi kan da long share ka sngi ko ba ya lam mi ki jing wat ka jing bar khat ka jing ba ki
jat jungi kini try jisu ka bakodor kalbang ban yero yeme ban iye yeme ban singaw ko try bengin jit ikalanti ka bangi day ban yan asla jona ka khando wala pedeng babuan ki junge wala pedeng buan ki junge le juga jungem jisu bakodor melang hajan ban hajan jungi ko kan rat men hikai yengi men persya yengi minang ban jit ika jungem ka jungi tang hame batang jan prasinda ay jang mai kin jisu bakodor pediang try ki jing duai ha bakum gani ko por ben ka khidmat ka bamenta na bakat ngai jungi jisu ngi duai ngi pan banyai khat kar pan minta shedu ki bom jokoro amen